Ka jingshim no ya ka Maria thei soti shabeneng. Ka jingshim no ya ka Maria thei soti shabeneng. Ka long ka jinget ka balang Catholic ya ka keme jung Jesu Christ kala yap batla tep ya ka. Henrei ka met jong ka kamma de ka jingput kumba long lem ki wei ki brio. Henrei ka balang Catholic ka pensyong nia kat ya ka keme jung unong penem. Kumno u Jesu Christ u khon jong ka unsha bakan put hakhandau. De upo pius bakhat ar ula penbena yar haka shitarik nai wing khat khandai spa sanpo kum ka jinget tenrai dogma haka bakut jong ka jingim jong ka Maria thesoti hangne hasla perthei la shim ra no ya ka met mar ka mensiam jong ka shabeneng ka balang ka hikai baka ne kala jia da ka jing ia bakerpang jong ublei da ka bor briu jong ka Maria daladihi. Kei kaba ka Bible ka hikai Genesis lenong lai de khot khat san ka penpau ba ukhun jong ka kenthei un yu rot ya ka khli jong ubseng ha ka jing sngo thu Kristan ka Maria ka de ka im bathamai bat u Jesu ukhun jong ka ula job ya ka pop bat ya ka jing yam ka jing shimno ya ka Maria shabeneng ka kedau ya kata ka jing job ka ba kala yo benta bat ya sam lang da ukhun jong ka ka kitab jing penpau lenong khat ar de khot ka baningkong ka kren chapang ka kenthei ka balakup da ka sngi badu benai hapo kisla ka jat jongka bat ka pangsngat jong ki khat ar teli ki klur ka balang kayo i ka Maria ha ka ne ka dak kum ka bala dan lepa ha ka buram beneng ka dur ka baya dei ber ka jingshim no ya ka shabeneng ka jutang barem ka tho ya ka sunduk ka jutang balashna do uding bamla ban put ka jaka syong bat ka jingdan rengkat ublei layo i kum ka dak jong ka Maria ka jingshim jong ublei ya ka senduk ka jutang sya ka jaka kentang habeneng ka yasriem bat ka jingshim ya ka Maria met bat mensim shabeneng kinuksa jong u Enok bat u Elijah ya kini arngut lara no shabeneng da ublei ka jingshim no jong ki klem damat ya ka jingyap ka bapura kala penpau lepa ya ka jingshim no ya ka Maria thesoti shabeneng kijing hikai jong ka balang ya kini kijing hikai jong ka balang kum ka jinget tenrai la penbena pat ba da upo pius bakhat al haka shitarek unai wing khat khandai spa sanpo ka ba ong kum ni hadien ba kala pendep ya ka jingim jong ka haka perthei la shimno ya ka Maria met bat mensim syakaburam beneng. Shua ban penbena ya kene ka dogma ka jinget tenrai upo pius pakhat ar nadu usnam khat kandai spa saupo hundriu ulaya selok bat ya mirjeng mut bat ki bishop nak keleng kiri. Lajan baro ki bishop kila penskem ya kene ka jinget. Kumta haka shitarik nai wing khat kandai spa sanpo upo pius pakhat ar ula penbena yar haka perthei baro ka we ya kene ka dogma. Hadin baka Maria thesoti kala pendep ya ka jingim jongka hasla perthei la shimno ya ka met bat mensim jongka syaka buram beneng ka dogma kala kelalong ka jingit tenrai ba man u Kristan Katolik udai ban nget kum ka hukum blei ka balang ka kedauru baka jingshimno ya ka Maria thesoti shabeneng kaya dei bat yahap tar bat ki wei bat ki jing hikai ka jing pun khun klempop ten raya ka lingkor bakerpang jongka kum ka kemi ublei bat ka jinglong thei soti banne junom ki jing tho jong ki lingdo ba men shua wat shua ban pen bena pat ba ya ka dogma ka jinget kaladan lepa hapedeng ki nong tho Kristan baningkong u Epiphanus bakhuit kumbalai spa sanpo hadin ukris ulayan nujor ya ka Maria bat u Elijah u balarong no shabeneng klem da yo mat ya ka jingyam bat une unong tho ula pediang bat nget ru ba ya ka Maria larong no met bat mensim shabeneng u sudo melito habas dang jong kisnam lai spa ula tho hakakot ka jingklat no jong ka Maria thesoti syapang u Jesu u bala penmi pat ya ka met jong ka kemi jong u bat ula ra ya ka shabeneng da ka jingkemen u Yohanes bakhot jong ka Damaskus haka bakut jong ka spa snem ka ba hinyau hadu pra
ukpa bakongsan jong ka mingi ula pen scam shai ya ka jingshim ya ka met ula tho bakat ka kemi ka bakha ya unong thau ka dei hokkeng ban sha rong no shabeneng kiwe pat ki jing tho kum ka yuthi mic history henriu hadu news pasnem ki ai ya ki jing tho bening kong shapang ka jingshim no ya ka maria shabeneng pat ki we pat kum ulio basau u Thomas Aquinas u Bonaventure pat ki we kila kadau ya kani ka jingshim no ya ka maria thesoti shabeneng dei tat anda u Popius bakhat ar ula pen bena da ka dogma kani ka jinget kala scam bat ne teden kum ka jinget ten rai jong ka balang Catholic hadu kini kisni ki jing tho ki ba menshwa ki kranru shapang ka jing yo thia lengai klem kishu jong ka maria bat ka jingrong no ya ka shabeneng ki jing tho ki ba haki spas nem ba menshwa ki pau berngut bernget henrei de ka dogma jong upo pius pakhat ar ha ka shi tarik unai wing bakan ne ka jinget kala shai kedar bat kala wenglut ya ki lu o ki baka serngio ki jing hikai bakenja blei jong ka balang kublei ko maria ka badap da ka jingai Lukas tenong baningkong de khot ar pra la pelat ya ka na ka pop ten rai ka jing khaya ukun klem pop ten rai bat ha ka jing pet ya ka jing khoi bat jing long soti ka bak kerpang kala long ka dau ba ban shimno ya ka shabeneng ka jing shimno ya ka maria thesoti shabeneng kam dei tang shapang ka maria ka kedau shaka jingmi pat ka balak kular haki khon ublei baro na kani kadau kalong ka bak kerpang bat kalong ru kum ka nuksa yangi baro ki jing hikai balashim na ka kitab jingpen pau lenong ka bakhat ar bat na ka jutang barem ka kedau baka jingshim no ya ka maria thesoti shabeneng ka pen i ya ka jing krau bor jong ka jingpen im bat ka jingpen don buram ya ka met jong ka kini baro kilong kerpang bat kibayajan hadu kata-kata bat amla ban penyaklat ya ka maria na uji sukres kajing shimno ya ka maria thesoti shabeneng ka bangi ju rakhe man ka khat san tarek unai lar nadu ka snam khat khandai spa san pho ka pen kan mau yangi bala shimno la rongno ya ka maria thesoti shabeneng net bat mensim kalong ka jingya kendu bat jingya teli bajiliu kaba kalaya sam penta hapdeng ublei bat ubrio kane kade ka jingkermen baskem yangi baro kapan isya yangi ya ka ei kabala ban long habangi don ya ka jinget kaba im bat ngi im ha ka jinget ka baskem triang kabeneng kamdei ta ka jing pos niu henrei ka jingkular batikna ban yo mat ya ka